Kawai ka khubor ka balapan kuslai ka perthai parok kawai. Kane ka khubor ka de syapang ka cing hertma jong ki Houthi rebels na Yemen ya kawai ka jahat jong ke India haretsi. Kat kum ka khubor kane ka jahat kla syak thombor hakapor bakadang yai linti haretsi. Ka badai kawai nek linti yai ki bakong santam ha ka perthai. Hadin ka cing thombor ka jahat kla syak penjulor bha bat khaddo kelangam syapot duriau. Kajing bha kalong baki kenhon jingarap kilala ban plaj em ya khat lai ngot kirong India ki batrai kum ki kriu hapo kane kajan kum ta kacing tho ke baningkong kla syak penkit no syaki jaka ki basngan banyo jingaram bat kham tam la ki don pedeng jong kajing mensau karetsi kade kalinti ke bakong san bha na ka banta kacing ya ki jahan man na kasngi 4000 ki jahat na Asia Europe pat Middle East ki yai lingba kane kaduriau. Namar kata kano kacing thombor na kane kathan kelaban kata om tang ye kawai kari hendra ye kayo ka kor chung bun teli kiri ki Houthi rebels kila jusyak keno bun sin ba kila ju penun kam da ki misal ba ki drone pan thombor ki jahat ki baya charetsi kane kala penlong ye bun ki company jahat panlong ki bahusiar bha bat ki wero kila ban penkala ya kalintiyaj ban laj na kacing ma kat kum ka khubor hadin ba kane ka jahat kla syak penjulor ki kenhun yarap ne kiri bapher kila leit marmar syakate ke jaka banwat bat plaj em ki breu ki badon ha ka jahan da ka yarap ka bakloi kila la ban plaj em ya barok khalai ngot kinong India hado menta om padon ke jing tip ke bapura halor ke jing julor choki mar ki mata ki badon ha ka te ka jahan ki bor badai pej kidang penlong ye ke jing toket ban la be kadau bat ke jing julor ke basisha kane ke jing ja kelapen kuslai ke sarkar India ro namar kinong India kidon bun ki jahan ki baya chaduriau jong ka perthai kumta ka jing skan joknong train dia ki jahan kalong ka weni ki mat ka bakong santam kiriu syampang ki ong balada ka jakan at heretsi kadang beteng kala ban penslam ke cinyat ki mar kan penkiuru ya ka baikit mar bar ketaru ya ka yok ka kot jong bun teli kiri ka sarkar India ro kelabudin bha ya ka ne ka jingja ki ofisar jong ki Ministry of External Affairs bar ki embassy ki badon hajan kathan kilai trelang ban pentikna bagi nong dia kinyo jaram bar jiada ka badon kam karetsi kade ka wei ne klinti yai duriau ki bakong santam ha ka perthai bun bha kiling kitmar kiling paj ba bat kiling kidung phniang namar kata ladadon kejakan at ha kane kathan kalaban kata ye kacing yai kimar sabun teli kiri bapher ro kilapan pau kacing sokhia halor kane kacing singan haretsi ki ong bade bandon kacing trelang ha pedeng kiri ban pentikna baki jahat kitmar bat kinong trei ken la ban yai lai doj klem cing hendrai hadu menta ki bor badai pej kedang penlong ye kacing token ban lab ye kadau ba kacing thombor klaja